Laingut ki breu ki la Mynsaw ha kawei ke jingja accident hadin ba kawei ke trok kala selat ye ki artele ki kali ha surok National Highway hin reu ha Mawdiang Nongpo Riboy District. Kita long kubor kila yethu ba ketika trok kabala pener state ba badonia registration number ML khatwei praiwe arsaw kabadang kiu na Guwahati Shishilong kamla ashu bante elekam ya kajing state bat kala lej ban selat ya kawei ka Mahindra pickup kabadonia registration number ML iwe not C not pra pran reu bat kawei ka trok RRET iwe reu saw not kabadang sange. Ya kita ki langut bala Mynsaw la penkit mado cha civil hospital nongpo nda kita ki belon maniarap yaki kini ki bala Mynsaw la tip kerteng kum ubante kinjing arpo asnem onanto majong arpo isnem u driver jong ka bolero pickup but u Ravi Kumar obade unongnya jong ka te ka trok ka bayeng haga baide bat kini ke jingjia ki pulit jong ka nongpo police station traffic branch kedang penlong ya ka jing tokit